Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kementeri Sorkar bapet ya katanat an ke kong amperin ling doa kalakin tu iki seng baper bat ya kiseng san pertai ban ab habaya day bat kamat roster system namar ba ka Sorkar ka kwa ba ka rai ba anshem ka day ka ba biang habaya kenep ginok thok kubor ka kong amperin ka loong ba ka don ka jingpen sngo thu shani shatai ba kan no shilyang shaka wei ka judgment real bat ban ben ya ka wei pat ka kong amperin ka loong henrei ka Sorkar kam long kumta ban le ben yanu namar ba kadai ka jing batha ka bawan na ka ying bishar namar ka jilla kamle ekata ka rukam bha kam hagi san photuli kisnem ka Sorkar ka ko ngo e ka jing batha ban khmi nya ekata ka rukam bha eki kam kat kom ka reservation policy andala dap khmi pnya kadai ka kamram jo ka Sorkar ban pinte pat sha ka ying bishar ya ka e ka badai ban le kani ka menteri ka laong ba ka Sorkar ka shimkhya ya kani ka kam bat kan sadon ka jing elang ka kanhun menteri ban ya ta ya kani Kokong amperin kalau ongru baka jingpen priang ye jingpen tep ka bambakla kan yarap yang ngi kinong snong komta ngin yai ap bat khmi bat pet ya kani namar ngi don ki jat ben rio trai muluk bat ki weipan ka roster system ka dei jong ka ying bishar ka babtha ban pentre kam kom no ngin bha ye ki kam ha kini ki postnem la ka long ni em kat kom ki ken don an sho kalau ong babaro ngi ye ya ka ri ka jat ben rio bat amdei ban sha ya lambakla Kala benrap baka reservation policy kala tray kam na du snam khat khandai spa nyopu ar le sia sham lapet bahaya ke jing bha kam ha ka ba ke ying bisharu ka batha ya ka Sorkar ban pet ya ka ni ka benta Iha ka ba ningkong so ba hindi ban kerpat lem ya kinong snong ba kinumdon kata kajing so thu ka bakla halor kata karosta lani kajing bha kam kat kum ka reservation policy jong ka jilla ka jongi ngayo I ha ki babun kita ki jing ya khana ha ki lat pathai khobor ki boper ba kadon kata ka jing pensngu thu ka ba bun sin ka la charut kadon kata ka jing mutur ba kata ka jing baha e kita ki kam ki jam kan no siliang tarajur sakawai ka saway na kijat penriu ki basong hak na kijala jungi kan ban ben ki wei pat kijat penriu ki basong hak kijala jungi ti ngidei ban kyar na kum kata ka jing pensung thu bakla na marba ya kani ka reservation policy ka jungi kabala trekam menta na tu nyau phu ar san phu wei snem lapan trekam le si klem da khmi baha ya kita ki benta jing baha hapdeng kita ki lai tribes ki badon hakani ke jala ka jungi ngi kum ka Sorkar hadin bang yo ya ka jing betha na ka ying bisa ka badon burom ngi yo ya ka ta ka jing baha ba kum ka Sorkar ngi dei ban baha pat khmi kum balamang nadu asngi ba pentri kam ya kata kajing baha kam hapdeng jongi kinong snong hakene kejela kadon ru kata kajing sungthu bakla bale si ya kata kajing baha klem baha hakarukom kababiang kat kum ki kendon jong kata kajing yete soskular nadu nyopuan tinga ha kajing khmi jonga kum kata ka menteri ka bapet ya ka an jong kani kejela ngasong bat ngalayak perkhat ngalayak kren ngalayak kana bat ke personal department ke law department bahkan pensngu thu lem yanga ya kata ka jing pentri kam ya kata ka reservation policy ka Sorkar kum bakalong menta kadang khmi bat up nakikat tu kat ni teli kita ki departments ki badai ban ai ya kata ka kai phot jong ka jing pentri kam jong kata ka roster nadu pasdang ka sngi ka Sorkar menta kan khmi ikita ki jing ai kai phot na ki departments ki baper bat menta hadin jong kata ka jing pha ktin na ka ying bishar bangi ton kam ban perking hakata ka rukom pentri kam ya kata ka reservation policy
ngi up ya kata ka kai pot kaba departments ki baper kidang penkre kan ka pon sisin bangilala ban sungthu ba kata ka kai pot kalong ka babit ka babia ka kai pot ka dei ban long ka kai pot ka ba klem bakla namar ban pet ban kmi ya kani ka kam nado unyo ko at kan long ka kam ka banum dei ka basuk kan long ka kam ka ban pun kita kijerwit kijerwan ngakwa man batha lemba kani ka la pakai ko bo pangin simkhya ya kani ka kam bat ngin ye song ngin ye selok lang bat ka cabinet shen bat ngin ye perkhat sami bahaya kani ka kam ban ngadakan tujur ya paro kita kinok song lar pidei ki seng malang la de pidei kita ki seng political parties ki paper up ya kata kai pot swa ba pin mutur namar bakum kani ke jing pen sapriang ya ke jing pen tip kabala ban bakla ngatarai kan sadon kata ka jing klumar ka ba klem nong grip ni kum ka sarkar ni IAP kinong sosnong kani ko ka pula bangin pen ngin kmi taka jing suthu chaka jing tip lem ban kanu ka ba ka sarkar kale kan mau parabol bakanum long kata ka benta ka ban wan lampan ikijirwet kijirwan kisnem ki banbun ngin yai am bat ngin yai don kata ka jing shania bangi ngin kmi paha ngin pet paha ngin selok lang namar ka jela ka jongi kam dei tang sapang kawai ka jat ka jela ka jongi ka di sapang bon ki jat pangri ni don kita ki tribes like the ki major tribes ki don ki sub tribes ki don ki other scheduled tribes ki don kita ki general quota ikan ni kam dei ka kam ka ba la ban su pun mudur bato ngin ya khanano bat ngin ya rai no kam dei ka basum bat ngi kum ka sarkar ni sa pentip kam koloi hadin ba kita ki kai pot paro ki lalong ki babit ki babiang bat ki ban yada ya ka jat pengri ko jongi ladawan kanu kata ka jingra biang ya ka ni ka benta sya kanu ka yin bishan hadin ka jing UI ka jonga ka jing suthu ka jonga ka jing study ka jonga ngayo i ba kum mangalaong bon ka jing suthu bakla bon ka balat ban ya ka badai namar balai lada piong ba on pen kre thamai ya kata ka rosta ndai bangi ka sarkar ka ban kre kata ngimdon kata ka authority kane ka jing wan jong ka jing kmi biang jong ka jing pen trai kam jong ka rosta kam dei ba pa sarkar dei ba kadon kata ka jing bishan ha ka ying bishan pat ka ying bishan ha ka jing kmi ka jong ka kalau betha ya ka sarkar baka dei ban pentri kam ya kata ka jing bahak kam lani ka roster ka baki ong kat kum ka kendon jong ka jing yate soskular nadu si hajar kendai spa nyobua ngim dei ban perkhat ba la ne omla ngim dei mangi ban bataya kata kani ka kam jong ka reservation policy ka long ka ba sensitive ba ka ba ladangi bakla kan wan sibun kajing bakla ban ngim dei dalai ru ban kaying bishat ka subatha ya ka sarkar baka kwa bantip kumno ngi bha ya kita ki kam hakini ki san po wait nem ki baladem bat hato kita kijing pen bha jong ka sarkar kilayat ne em kat kum karukom jong kajing yate soskular kani kajing yate soskular ladep yate san po wait nem machwa bat kum kajing tip kajing suthu jonga kaying syari kaying bisha ka ong ya ka sarkar bakan pentip syaka kumno ni penrekam ya kataka reservation policy ti
ngimla ban ong bangi pentemai kam judon kum kata kum kacing tip chunga kacing sutu chunga bat ladang amdei kata ka lawyer ne ka advocate ne kata ka pastat an ringa sungtu bakat kum kata kacing betha jong kata ka ying bisyat kam don kum kata ndrei ka supa ni ka kaipot kum no la pentri kam ya kani ka kam dadu kitu kisnem ki baladem bat hadin hakini ki kat tukat nismi ki baladem kita yau badang dem hadin bakadon kata ka PIL pila yu i biang ba kaying bisyar hi ka benshan ya ka sarkar ya ka assembly bakan pej ya ka ni kakam tingi menta ngila ban supen bat study ban lani pule bha sngoto bha ban pej bakanum don kacing bakla nang ni syakman namar ki don kat tu kat ni ki kenhun ki basno ba le si ka don kata kacing bam biang bam bin le ni le si ka don kita ki kenhun ki balale ki boong ba dongin pej na du tau snem nyu ku ane ngin penrikam kemai ya ka ban pej bangi bat pikir ken pidi ban bat ken bat pikir bakata ka rosta kam dei ban bakla ti ha kajing sngo jonga hiti nga tharai kam dei ban ong kita ki kenhun ki basngo kumta ne kita ki kenhun ki basngo kumta yangi la ban shen ya kata ka jing ba khle ban ai juba syaka ying bisyad kumno ngi penrekam ya kata ka bahakam hakisan kuwis nem ki baladem bat ka sarkar kum bakalong benta kadang shimi kita ki kaipot ki bawan na ki departments ki boper ban pet ban ai ya ka jubab syaka ying bisyad ban ong ba kata kalong kumta ban nga ngadang don hap deng kecing kemi kecing sungtu ngamla bangan syu kren klem dodon kata ke ikhtiar ban kana hakalat pathai kubor bakalong kumta kadon ke sistem ini beginian hadin bakat ying bisyar ko ong kemi ya kani ngiyai kemi ya kani ngidang kemi ya kani ban ngin sa ai kata ka juba sya kata ka lenti ngi hapenyan ban perkut ya kata ka lenti kat kum ka ai pimla ban ong kini ki mudor bakata kalong kumta kita ki mudor bakata kalong kumta kani kalong kakam kabangin hap ketsai bha ni hap puli bha ni hap sotu bha bat kacing kentu yang ay ki seng balang kacing kentu yang ay ki seng san perthai na ya kata pe ab kmi namar kanu karai ka sarkar kashim kam dei ban sha challenge biang hakisnem ki banwan hakanu ko wai pan kayi bisha basisien ba kawan kum kani ke jimbetha bakanu ka kam ka bangile ka haplong ka bas kensai bat ka basani nimla mangi ban buri ya kanu nengimla mangi bangin wanlam jing suthu bakla nimla ru bangin disclose namar kani ka kam kadang long under process kamu ngidang benkre pacisien bangila dep ya kata kacing benkre tingin salah kan mansyim ya karai ke bobiang kabanyada ya kari mengajat benri padahal ngasi met hi ngasno pamdei pi ban ong bakiwe ki itri ki we pan ki itri ni barok ni it ikari mengajat benri ni barok ni long hakaju kata position ban ong ni dei kinong yalam pidi ban syania kan ying kinong yalam ban ngim dei ban sya yalam bakla nabar kani ka kam kala ban bakla sibur bat lada ka bakla sibur ka poi sy ka jingdu arta ya barok lang pi kum bakalong ne kasni kita ki total numbers jo kita ki balong covid positive ki dei under 15 ki ba khambon dei na po West Karo Hills followed by East Khasi Hills. But I think one of the districts in Jante Hills, I don't remember particularly, but ni ka advisory jungi ka sulong baik ni pangimdei ban create ya kanu ka panic ha ka jilla
pet ba kipat ba nong song snong kinum don kata ka jing sngo dream sngo ting biang namar ka jing kan mau ha ka por covid ka long shisha ka aka ka ba teng khat ni dang sngo kum ba don ha ka jing po snio ngin kwa ban pen dream mi pi kinong song snong rengi ong kum ni kitu na pedeng jupi ki bawan kam tam na ki jaka ha ka ba ka covid ka long ki cases man hakini kita yo ki long high pet bapin self quarantine lada pisngo don kino ki symptoms ki ba la bandai kita ki covid symptoms lane lada pisngo ba lada piklem wan nang no ru ore pisngo don kanu ka sign ka ba le si yesriem ha kitu kisnam bangikan mau ba ya kita ki symptoms jong kata kajing pang covid pidi ban pongi ki mas pidi ban yele banum let chiki jaka ki bapun briu tingi ong revert biang lani let pai biang saka tu kajing im ha ka por covid ha ba ngi kum ki nong song snong ngirap daladi yelati ungkat ekastit ban kontin ya kata kajing sepriang jong to klam covid ngim tharai re ba kastit jungi kala long in an alarming position lani kade kata kajing trim pat ka jingma ka up iki nong song snong hre long ki ba pikir sat iki kiti ki long pi barabor bed ba pin de test lada kanu ka jingpang ka pitsngo kam sange lane hadin ba pidi yung no dawai ru kam don ka jingiram namar bang ladangi pikir hi kan bahana ka banta jungi baro ti kawai pede kalong ba hakum kani kapor ba kawan kata ka jing shit sendet ka jing shit kerang jong ka ayom ngila de pha ye ki disease kumbang tip mga kum ka sarkar la de ong ye ki disease bakin evaluate haki jaka ki ba don kata ka jing kiu sendet jong ka jing saat ye ka jing klut jong ka ayom ki disease hi ki di ban pet ngor ki disease hi ki di ban sungtho don kam ne don kam ban khang ye ki school ne ban khang ye kanu ka jing ya ka jing yeng jong ki nong song snong namar ba laki jong ki district skin tip khamba kata ka heat wave ka poi hadu katno ki ladon ru ki advisories na ki disease ki baper she ki school she ki jaka yalum bon gun ki brio ki ba kham sha yeladi hakasngi ngila ongru ba they ban avoid ani they ban pensange ashwa ya kino ki programs ki ba pensyong ya ki padma bon kenta ha kasngi namar ba kane ka heat wave kalong ka ba compare bat kalong ka ba sendet bat ngisngo ba kita ki jing ai jing mun ne ki advisories ki ba ki disease ki ai ha ki districts ki baper ki la long pa ki pit opiang ngimpa yo jing tip kum ka sarkar lada don ne em kum kita ki cases ba kempang jur ki brio hadin ba ki yo ya kata ka heat stroke ban ngi kerpat ya ki nong song snong ba ha ba pui ba ka shikr ang than ka sngi wali yami shabar klem da bahaya la ki jong ki kle pongi ki shatri kita ki de ki advisories ka ba ki disease ngi yo i ki lanang ai shi ki pat ba but ngi kermen ba ha ki de ki ha ka ni ka tayo ko ban wan kan don kata ka jing her jong kata ka jing kiu sundet jong ka jing flut ka jing shit ka sngi ha ka jilla ka jong